Kajing jia slap ke bajur ke belajah gi benta beper ke jala Meghalaya tang bakalawan ra kajing shlei kajing tua Khyndew kajing kelem ding habun ki benta hendrei kala kata ya ki surok ki ying brio badan ru na pedang ki nong song snong ki beladu ai ru yala kajing kajing tua Khyndew ha kalai pau tari ujemang araja arpusan Lumkyntung nong thamai ka ilaka lat kro kala syem ya kajing kawai kalong Kmie ka belatip kerteng kum ke kong koslia kargongor sau pupras nam karta Ketika jing tua Khyndew kala rung seduk ke kamera yeng jong kani kalong Kmie bat telap yaka bat Ngut ki Khun Khyndew jongka. Mari yo jintep ki nong song snong kila lej ban Ïarap ban say yaki bat penket yaki bro lai Ngut swear PHC Hendrei sniu bok baga Kmie kala khlat no shwa ban poi ha ketika jaka ai jing sumar. Laong baki bor na ka State Disaster Response Force SRT bat ki bor pulit ru kila wan poi ban Ïarap yaki te ki lai Ngut. Ki Khun ketika long Kmie ki bala Mynsaw ki kentop ya karanika arpu ars nam karta bat kebati hon kat saus nam karta. Nakaliang kibor punya District ke East Khasi Hills link ba ke State Disaster Response Fund kalau plat jing Ïarap Pisa saulak tingkah ketika long yeng. Habatin pej bahaki ki sharp ke sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpunyang kadut pej ya ke sharp plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi ban ai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan ra shapi link ba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya